Jubor nakaslem jong Nongseng Hima. Hadien kajing Shah no da kabor ya unong yakhi Sonam wangchuk haki Pulit ka Delhi na jantar mantar Shah kajaka ajing sumar ha Savdar jong hospital Nongseng ka cockroach janta party u abijit dipke ula pentip ba un sami sama u banyakhi da kabasyong Shah Thngan klembo pol ka office jong UDCP jong ka New Delhi klaythu bayaw wangchuk la Shah Pynkynriah no Shah hospital nak benta banyo ikajing sumar ka bakam benya kani kalawan na kajing betha ka high court bat na kajing betha kinong pet ya ki bapang na kada jong kajing long jing man ka bala penlong ya uwang chuk ban tolot bor ha kamet ka kurim jong uwang chuk ka Gitanjali je angmo kalawan poi lang Shah ka jaka ajing sumar ha Delhi ka ba ukurim jong ka ulasa bat ong ba omday ban IAA u klem dayo kajing menjur na nga naki bahayeng jong u bat ki doktor jong u ki bala bodin ya ka kot kya jong u hakini ki arpos ni bala dep unong yaseng jong ka cockroach janta party u abijit dip ke ula kren sha kinong yakhi ha jantar mantar ha Delhi Hadien bala plat no yu u na ka jing Shah set patok ulong bakani ka jing le jong kirunar ka RSS bandra yu Sonam wangchuk shabar ladaki perkhat bakani kan la ban penkut no ya ka jing yakhi kan omlong kumta ngin sa hang ni bat ngin yat pat ba sa parliament nadu nang ni ha ka arpo terek ubanay naitung